khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei shibun ba kitbok lang nongphlang. Ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad phi mynta. Ngi hi na ki sngi phi la kiew kyrdan mo sha ka Vice President jong ka FKJGP. Te khublei shibun ïa ka por jong phi ba phi la ïaineh ha kane ka seng FKJGP. Te haduh ba phin da poi kane ka khet Vice President, phi ïathuh lem ïa ngi kumno phi poi ban rung ha ka seng bhalang FKJGP. Naduh mynshuwa dang rit hi nga ju don ka mynsiem ban ïakit ïabah ïa ka lyngkor. Ba nga i ba ngi donkam ïa ki samla ba kin mih shakhmat. Te ha ki snem, ha por ba nga dang leit skul, lyngba ka jingïakynduh paralok, nga dang leit skul ha ki por u snem 1999. Naduh utu u snem nga la dei uwei na ki dkhot ba shitrhem jong ka FKJGP. Wat la ngam pat bat kam ha ki por, nga shu long tang u dkhot ba pura jong ka seng. Te hadien ka jingïaid lynti, dang la pyndep ka jingpule, nga sngewthuh ba kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam ba ngi hap ban mih shakhmat ban ïakit ïa ka lyngkor na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Katba nang ïaid ki sngi ki por ki snem, hooid ka shim por bun snem. Namar kum ka seng ka dei ka seng kaba la heh, ka seng kaba la ïar. Te ngi hap ban don da ki jong ki kyndon treikam. Te naduh u snem 99 nga la don hapoh seng. Nga la long kum u dkhot ba nyngkong. Nga rung shuwa kum u dkhot. Te ha ki snem 2001, 2002, te nga la sdang ïoh ban bat kam kum u sport secretary ha ka por jong ka Shillong City. Te namar nga ju shim ïa lade ba ka post hi lane kata ka kyrdan kam dei eh kaba long ha khmat, hynrei kaba kongsan hi ka dei ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ban Ha u snem 98 phi kynmaw mano ba president? Ha kito ki por i la hadien ba la ka jingïehnoh jong i ha kito ki snem, namar ka dang dei ka por jong i Bah Ardent. Ha ki snem 99. Te hadien ba i Bah Ardent i la ïehnoh ïa ka kam seng namar ka la kut ka samoi treikam, i la shim kti bad i Bah M. Lamnetan kum president. Te ha kito ki por suki suki nga ïoh ban bat shuwa kum u sport secretary, mo, ban ïangam ïa kiwei pat ki jylli jong ka Shillong City. Te hadien kato ha u snem 2005 nga la ïoh pynban ban bat ïa ka post kum president jong ka FKJGP Upper Shillong Circle. Te ha u snem 2008, 2009 nga la bat pat kum u information secretary jong ka East Khasi Hills. Bad suki suki katkum ka jingïaid jong ka por nga sdang ban ïoh lad ban bat ha ka por kum education secretary, kum u chief organizing secretary ha kine ki por ba leit noh jong ka central, jong ka central body, bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ba ngi dang shu dep pynthiah smai ki nongkitkam ba thymmai mynta kane ka 12 tarik nga dang shu shim kti kum vice president jong ka FKJGP central body. Shuwa ba phin shim kti phi ïa ka kam vice president, mano ba dei vice president? Ngi don arngut ki vice president, uwei napoh Garo Hills bad uwei napoh Khasi Jaintia Hills, i Bah LD Newton Lyngdoh, i ba la bat pat mynta kum u general secretary jong ka FKJGP central body. Phi shong phi sah, phi kha phi hai? Na hapoh Upper Shillong hi. Te la kha la shong la sah hangtei. Te hadien ka daw ngi ïoh ban nalor ki kam shnong kiba ngi pyrshang ban kit naduh ki por kiba mynshuwa lyngba ki seng samla, ki sports club, bad wat ban ïadon bynta hapoh ki dorbar shnong ruh. Ka la dei kawei na ki sienjam kaban phrang ïa ngi bad ban saiñdur sha kane ka jylli ba ngin ïatreikam. Namar lada ngi don tang hapoh kam shnong ngin sah kut tang tu. Ngi sngewthuh ba ngi hap ban mih shabar ban pynïar, mo, la ka jong ka thapniang ba ngin ïoh ban kner lang ïa ka kti kadiang kti kamon ban ïarap ïa ki paidbah kiba donkam bad ban shakri kham bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Phi ruh kam seng bhalang, balei phim jied kam sorkar, balei phim wad kam da kawei, balei phi rung sha kam seng bhalang? Kata ka dei ka jingkylli kaba la buh da kiba bun bah, hooid ïa kito ki por namar ngim dei kiba wan na ka longïing longsem kaba bit kaba biang kiwei pat. Nga sngewthuh ïa phi hangne ba ha kito ki por katba nga dang leit klas nga la ïoh ïa ruh ka lad ban trei hapoh sorkar. Mo, nga la ïoh kam sorkar. Hynrei nga trei tang ar bnai nga la resign noh ïa ka kam. Namar nga sngewthuh ba kane kam dei ka bynta ka jong nga. Te bad phin da kynmaw ha u snem 2013 ba nga ïoh ïa ka National Youth Award na u President jong ka ri India lyngba ka Ministry jong ka Sports and Youth Affairs. Ki la bun bah ki jingkylli kiba wan kum kita. Ki ong balei phi la ïoh kat ïa kane ka kyrdan kaban ïoh wat ïa ka jingithuh kum uwei na ki nongtrei mynshuwa ha hapoh ka jylla ba la ithuh da ka ri India ïa baroh kawei lyngba ka jingshah pynkup burom u President jong ka ri India, ha ka por u Pranab Mukherjee, President ba la khlad noh ka ri India. Te ki la bun bah ki jingkylli ba mih kumta. Hynrei nga nga sngew ba dei lyngba ka jingdon ka jong ngi kum ki nongïalam kiba skhem ka jingmut, ki nongïalam kiba thom ïa ki rai eh rai dam, kan long ka jingkyrsiew thiah ïa kiwei pat. Namar bun sien khamtam, ki don beit ki briew kiba long ba woh dong woh nia, kiban ong ba ki khynnah kiba don hapoh ki dkhot jong ki seng bhalang ki dei tang ki khynnah shoh briew, ki khynnah kawmaw, ki khynnah pynkulmar shnong bad kumne bad kumtai. Te hynrei ngi kwah ban pyni sha pyrthei ba pleng hapoh ki seng bhalang ruh ki don ki samla kiba don ka jingkyrmen kiba lah ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew na kawei ka por sha kawei pat katkum ka jingdawa jong ka por. Ha kine ki jingïaid lynti ki jong phi, kiei ki issue kiba hapoh jingïalam jong phi, phi sngew ba teng hap ïehnoh bad ka seng? Don bad kiei ki issue ba phi sngew ba phi la jop? Ka issue ka jingïaid lynti ki dei ki mat kiba eh haduh katta katta. Ngim lah lut ban ong ba ngi la jop lut. Namar ba kumba shu phai khmat khyndiat ha kawei de kane ka issue influx, ïa ka jingwan rung kyrpad jong ki mynder, kaba la pyrta shla da ki nongïalam kiba da ki phew phew snem mynshuwa. Te hynrei haduh mynta ruh ngi dang hap ban ïakhih ïaksar ïa kajuh shi kajuh ka mat. Te namar ba wat la ngi ïashong hangne ruh ngin ïa kren ïa ki issue mynder, ki dang don hi ruh ki mynder kiba dang rung ban mih laitluid shane hapoh ka jylla ka jong ngi. Te nga sngew ba kane ka issue hi ruh kan nang hap ban ïai bteng. Namar ngi hap ban kyntu ïa ki bor sorkar ba kin shna ïa ki aiñ kiba pher pher katkum ka jingdonkam jong ka por. Hooid, ïa ki snem kiba la dep ngi la pynlong ïa ki jingïakhih ba bun jait ban pyrsem ban wanrah ïa ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki la don ki aiñ kiba la don, hynrei ngi hap donkam shuh shuh ban pynjanai khnang ban pynthikna ba ka jaitbynriew ka long kaba shongsuk, kaba shongshngaiñ bad ngin ym jah noh na kane ka sla pyrthei. Te ha ki bynta jong kiwei pat ki issue kiba ngi ong ba ngin ym lah ban kam ma ka dei ka jingjop ka jong ki seng bhalang, hynrei ka jingkhih jingksar jong ki seng bhalang ka long ka jingjop ïa kiba bun ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Lada ngi ïakheiñ ïa ki policy kiba pher bapher, namar ngin ym lah ban len ïa kata hapoh ka jylla Meghalaya lane hapoh ka ri India hi baroh kawei. Lada kam pat don ïa ki jingkhih na paidbah, ka sorkar kam ju wanrah ïa kano kano ka aiñ lane ïa kano kano ka policy treikam kaba dei na bynta ka bit ka biang jong ki paidbah. Ki ong ba ka jingdon ki seng bhalang, don ki briew ki ong ba ka pynwit ïa ka roi ka par, ka pynthut ïa ka jingwanrah ka jingthmu jong ka sorkar. Phi pat phi lap kumno? Kiba mih kum kita ki jingkynnoh nga sngew ban ong ba ki dei tang ki kyntien pynlong duman bad kiba long ki dieng sympat ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Mano bym kwah ïa ka roi ka par? Baroh kawei ngi kwah, namar haba ngi ïoh ïa ka roi ka par mut ka dei ka jingïohnong ym tang jong ngi ki seng bhalang, hynrei ki paidbah jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki seng bhalang pat ngim kwah ba kata ka roi ka par lada ka wan na ka lynti kaba dei ngi kloi ban pdiang. Hynrei lada kata ka jingtyrwa ban wanrah ïa ka roi ka par ka long ban kjap, ban pynduh jait ïa ka jaitbynriew, ka dei kaei ba ngim lah pat ban pdiang ba kin wanrah ha ka dur jong ka roi ka par, hynrei ka jaitbynriew pat kan sa jah suki suki. Te ta ka daw ki don ki mat kiba ngi ju pyrshah bad ki don ki mat kiba ka hap ban ïaid beit kumba ka dei ban ïaid. Hynrei lada ngi sngewthuh pat ba lada ka don ka jingktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew te ngim banse ban ïeng pyrshah la ka long ha kano kano ka rukom. Nga ngi phai ha kiwei pat ki paralok nongïalam seng bhalang, teng teng ki mih ha ka seng ruh, teng teng ki la mih noh, teng teng ki sem thaw thymmai. Te phi pat nga kwah ban ïakren bad phi, balei phi ïaineh ha kane ka seng? Kaba kongsan hi ka long ba ban long nongïalam kam dei ka kam kaba suk. Ngi lah ban ong ba ka dei ka lynti ïaid kaba khim bad kaba jwat haduh katta katta ban long kum ki nongïalam. Namar baroh khoit phai khmat lut sha phi. Phi duh shibun ki jingsngewbha, ngi duh shibun kiei kiei haba ngi long kum ki nongïalam. Hynrei ngi hap ban skhem ka jingmut, namar haba khatduh hi ka dei ka jingsuk jong ka mynsiem. Namar ngin ïohi ba ki briew kiba mih shakhmat ïa bun sien ki dei ki briew kiba la wan ïa ki longïing longsem kiba jynjar, kiba sngewthuh ïa ka jingeh. Namar haba ki sngewthuh ïa ka jingeh, ngim kwah shuh ba kita ki jingeh jong ngi ki pateng kiba hadien ruh kin ïaksaid ïa kajuh shi kajuh ka jingeh. Te kaba ïadei pat bad kiwei pat kiba ngin ym kwah ban kynthoh, te ngi sngewbha ban ong tang kawei ba ki hap ban pyrkhat ban puson janai. Lada ngi don shisha ka jingthmu ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kam mat long ha kano kano ka bynta ruh, Ngi hap long kiba skhem ka jingmut, ngi hap skhem ka nongrim, shibun ki jingtynjuh, shibun ki jingtyrha, lehse shibun ruh ki jingpynduh mynsiem. Kum ki briew ngi duh mynsiem. Hynrei haba ngi long pat ki nongïalam ba ngi don shisha ka mynsiem ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngim dei ban klet ruh ban phai khmat pat sha U Blei Nongbuh Nongthaw, ba un ai buit ai bor ïa ngi, khnang ba kita ki jingtynjuh kin ym lah ban jop ïa ka mynsiem ïakhun kaba rem hapoh jong ngi kum ki khun samla. Ngi ki nongïalam jong ka seng bhalang, ym dei tang ma phi FKJGP, ynda ki la shong thait na ka kam ki rung noh sha seng pyrthei. Phi pat phi don em ka jingthmu kum kata? Kum kata te kam pat don haduh mynta. Te hynrei lehse lada ka por ka dawa te ngin sa peit, namar haduh mynta hi ngi dang hap ban ïatrei ban ïapyntyllun ïa ka sha lyntem ha kane ka jylliew kaba nga la don naduh ki phew snem kiba mynshuwa. Ngi dang kwah shuwa ban wanrah ïa ka jingpynjanai ha kaba ïadei bad kane, khnang ba ngi lah ban saiñdur ym tang ïa ka rukom treikam jong ka seng, hynrei ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Haduh mynta ki nongïalam jong ka FKJGP, ki namar ka seng FKJGP phi lah ban ïathuh lem snem katno, ba haduh mynta president ba mynta dei ba katno? Ka seng ka FKJGP hi naduh u bnai Naiwieng, u snem 1989. Te i president ba nyngkong eh i dei i Bah Samdar Strong Kaji. Te hadien jong i Bah Samdar Strong Kaji i wan president i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Te hadien jong i Bah Ardent i wan i Bah M Langlitan. Hadien i Bah M Langlitan i wan sa i Bah Joe Marwein. Hadien i Bah Joe Marwein i wan i Bah Welbert Rani. Bad i president ba hynriew mynta i dei i Bah Donny Cliff Kongsit. Bad phi ruh phi don ka thong ba sien ka sngi phi sa ïoh? Ka shong ha ka rukom treikam. Bad lada ki dkhot ïa ki pynshet, namar ba ngi don la ka jong ka rukom treikam bad ngi don ruh la ka samoi treikam. Lehse lada hadien ba ka samoi treikam ka la kut, nga sa shong pyrkhat pat hato ka dei ka bynta ban bteng biang ïa ka kam kum nongïalam hapoh ka seng ne ïa ban shim pat da kiwei pat ki rai ban pyrkhat ban saiñdur nangne shakhmat ïa kaei kaba bha tam. Haduh mynta kiei ki issue kiba ha khmat jong ka FKJGP kiba pat urlong haduh mynta, ba phi kynmaw? Ki issue jong ka FKJGP hi ka long ba naduh ba la suit lashor ïa ka seng, ngi lah ban ong ba ngi don ki lai tylli ki mawphyrsiew. Kaba nyngkong ka dei ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang. Kaba ar ka dei ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ïoh ka kot. Bad kaba lai ka dei ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka synshar khadar. Te lada ngi ïakren ïa kine ki issue ka dei ka mat kaba ïar bad kaba jlan bha ban ïakren. Namar lada ngi kren ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang, ngi i ba ki jingsniew ki nang kharoi katba nang mih ki sngi. Hynrei ngin ym lah ban len pat ba lyngba ka jingdon jong ki seng bhalang ngi lah ban teh lakam ïa shibun ki kam sniew kiba la sdang ban jyllei hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kaba ar, ngi kheiñ ïa ka ïoh ka kot kaba ngi kwah ba ngi angnud na ka seng ba u lakam jong ka khaïi pateng dei ban bat ïa ki trai muluk, namar ka dei ka thong kaba ha khmat ïa ka jong ngi. Ha u snem kiba la dep ngi la pynkha ïa ka socio economic reform movement jong ka seng. Bad lyngba kane ka movement i dei ka jingïaid lynti, i treikam ïa i bor iba rit, i bor iba jar jar. Ngi pyrshang ban ai ki training iba pher ba pher ïa ki khun samla ban pynshlur ïa ki kumno ba kin ïeng ïa la ki jong ki kjat. Imat dei i kam iba rit, iba heh, iba khraw ruh, hynrei ngi sdang ban beh ïa u nongwei nongar lyngba ka kam ka khaïi pateng kaba ngin bat ïa u lakam jong ka khaïi ka pateng. Ka bynta kaba lai pat ka long ba ngi ïakren ïa ka jingkylla hapoh ka synshar khadar. Lada ngi kren ïa kata ka bynta lehse bun ki briew sngewthuh bakla. Mut lada ong wei ka dei ka kam synshar, mut ngi sngewthuh beit ba ka dei ka kam politics. Hynrei kam dei kata. Ngi sdang ïa ka jingsynshar naduh ki rympei ïing. Ka synshar khadar ka don hapoh ki shnong ki thaw, ka don hapoh ki ïit ki hima, ha ki kam balang bad ha ka kam saiñ hima. Te bad ngi i ba ka dei ka jingjop, namar balei nga lah ban ong kumta, ngi i ba kum ka FKJGP ngi la pynmih shibun ki nongïalam kiba don hapoh ki jylli treikam kiba pher pher. Ki don hapdeng ki dkhot ki jong ngi kiba la shongthait bad kiba don haduh mynta, ki dei ki rangbah shnong, ki dei ki secretary shnong ha ki shnong kiba pher pher, la ka long ha sor ne hapoh nongkyndong. Ki don ruh ki nongïalam kiba la don hapoh ka kam ban shakri ïa U Blei, lane ki kam mission lane ki kam niam. Kum i Pastor Griffith Umwi, i dei General Secretary jong ngi, mynta ki la dei ki pastor hapoh ki balang. Ki don ki tymmen basan, ki don ki rangbah balang. Bad ngi sngewtynnat ruh ban ong ba kum ka seng FKJGP ngi la ïoh ban sei shibun ki nongïalam wat ha ka saiñ hima sima. Kum ki long haduh mynta ruh ngi dang don ïa ki nongïalam mo. Kum jong Bah Titos Chyne u dei u CEM jong District Council, jong Bah Sanbor Shullai u dei u minister hapoh sorkar jylla, te i Bah A L Hek ba long u minister ha kine ki por kiba la leit noh, ki jong u Cyprian Marak napoh Garo Hills kiba la dei tang ki MLA, ki jong u Adolf Hitler, ki jong i Bah Ardent Basaiawmoit, te wat i Bah Saunderstrong Kaji ruh la long teng u MDC jong ka Mylliem constituency ruh. Te nga sngew ba kine kiei baroh khoit nga sngew ba ki dei ki jingjop. Namar haba ngi ïoh ïa ki nongïalam kan don hi ka jingsaiñ pyrkhat kaba kham pher namar kato ka mynsiem ïaineh ka la ïa kyrsoi lypa hapoh dohnud ka jong ki naduh ki dang rit bad naduh ki dang don hapoh ka seng. Namar ka seng ka la hikai bun kiei kiei ki jinghikai. Ka rai kan jia aïu ïa ka jylla ka jong ngi bad ka jaitbynriew lada ym don ki seng bhalang mynta? Ka jingjia lada kim don ïa ki seng bhalang nga lah ban ong ba kin bun sa tang ki jingeh, ki jinglynñiar ka jingeh phai. Namar nga tharai phi ruh phin sakhi. Lada mih kano kano ka issue, ym pat dei ki issue ba heh, ki u dor tang piat aïu. Ngi ju i hapoh social media ka ju mih ki jingkynthoh shano jia ki seng bhalang. Ka kiew ka bai petrol, shano jia ki seng bhalang. Ka mih kano kano ka kam ruh, shah thombor ki paidbah jong ngi hapoh ki thaiñ khappud. Shah kane ki jaka, shah dakhol jaka. Ka jingkylli ka ju mih shano jia ki seng bhalang. Kam ju don ka jingkylli ban ong shano kita ki minister, shano kita ki pulit, shano kita ki bor sorkar. Hynrei ka jingkitkhlieh kaba nyngkong eh ka wan sha ngi. Ki paidbah ki shaniah. Ki paidbah ki dang don ka jingshaniah. Bad dei ka daw ba ngim dei bad ngi kyntu ïa kiwei pat ki para nongïalam ba ngim dei ban pynduh noh ïa kane ka jingshaniah kaba ki paidbah ki la shaniah tylli ha ngi. Hynrei ngi hap ban trei shitom shuh shuh nangne shakhmat kumno ban saiñdur na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew baroh kawei. Phi ong la don la slem ha ka seng FKJGP. Te nga i ki bun bha ki mih ki seng bhalang. Na kaei ka daw ba ki mih bun ki seng bhalang hapoh ka jylla? Ka jingmih jong ki seng bhalang lehse ngi lah ban ong mo ba kaba nyngkong ka dei ka clash of idea lehse. Ka jingïapher ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ka jingïapher ha ka riti treikam. Lehse ki don ki bym sngewïahap ki lah ban mih noh ki seng bad sa da kiwei ki kynhun seng bhalang. Te kita ngi sngew ba lehse ki dei ki jingeh kiba ha khmat eh. Hooid lehse ki don da kiwei pat ki bor kiba shalyndet ruh ngin ym lah ban len. Ïoh lehse ki don pat ki bor kiba naei re naei ban pynpait ban pynpharia ïa ki seng bhalang kiba heh kiba khlaiñ hapoh ka jylla. Lehse kum kata ka buit ruh ka lah ban don. Te kine ki daw kiba kongsan, hynrei haba ngi im pat ha kane ka riti synshar paidbah ngin ym lah ban khang ïa kata. Ka shong ha ka jingstad ka jong ki kumno ki pynïaid bad kumno ki treikam. Hynrei ka jingkyntu hi na ka liang jong nga ka long ba lada ngi don ha kano kano ka kynhun ruh ngi hap ban trei beit ïa ki bynta kiba dei bad ki mat bad ki jura jong ka jaitbynriew ban pynurlong ïa ki issue kiba dang sahteng. Khadduh ka jingkren jong nga bad phi namar ba ka KJP ruh ka dei kawei ka seng ryngkat kiwei seng bhalang ïa ki ïa ka ILP. Haduh mynta hynrei ngi i kane ka sorkar kaba la mynjur ruh ïa ka ILP hapoh ïing dorbar ka la jan kut ïa ka term ruh. Te la phi ka FKJGP phin dang bud dien ne phin ap ruh ban wan ka sorkar thymmai? Ïa, ha kaba ïadei bad kane ka issue ILP namar ka dei ka jingïakhih kaba la slem bha. Te ha kito ki por kiba ka dei lyngba ka sienjam kaba ngi shim ba ngin pynbor ïa ki nongmihkhmat ban khot ïa kata ka special session ban ai ban pass ïa ka resolution hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Te ngi la dap da ka jingsngewkmen ha kato ka snem. Te hynrei ngi i katba nang mih ka por ngi i ba ïa kane ka issue la shu pynslem bad la shu pyndelay na kawei ka por sha kawei pat. Ka daw ba nga lah ban ong ba ka jingsuki jong kane ban pyntreikam namar ba kita ki nongmihkhmat kiba don hangtei hapoh Delhi lehse kim mon ban ai kane. Bad kawei pat ba ki nongmihkhmat kiba ngi la jied kita ki 60 ngut ki MLA kim la mynjur ban pass ïa kane ka resolution jong ka ILP. Kine ruh kim dei shuh ban shong plie kti. Ki dei ban leit ban tyrruh na ka por sha ka por. Namar lada kata ka sorkar pdeng nangtei napoh Delhi ka kyntait kat ïa kata ka resolution kaba la pass da ka ïing dorbar thaw aiñ mo, ngi ong ka dorbar Blei, ngi ri Khasi ngi shait kheiñ ma. Lada nga sngew ba ka sorkar India ka kheiñ dew thala ïa ka rai ba la rai da ka assembly, nga sngew ba kine ki nongmihkhmat ki hap ban sngewthuh ïa kaei ka bynta jong ki ruh ba ki dei ban leh. Ym dei ban shu kynnoh ba ka sorkar Delhi Kam ne i, hynrei ngi kwah ba ma ki ruh kin pyni da ka. Ïa ka jinglong serious ka jong ki ha kaba ïadei bad kane ka issue ILP. Shisha ngin sa nang ïakynduh ïa kiwei pat ki por, lada ki don kino kino ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Te khublei shibun Bah Kitbok Lang ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun ïa phi ruh. Phi nang kitbok ba phin nang trei bha ïa ka jaitbynriew lyngba ka seng FKJGP. Te khublei shibun. Te khublei shibun.